sembut macam ba kajala ba perston tensong hakasi pelai ulo ong ba kitu kisamla ki bodan hakal lengkari India ki la non phai no sala kajala na du kasin kong handai ulo kran sai pat ba kitu ki pokwa ban wan no kidai ki bala ban pelut hi nala dia ka bai lai bai wan kat ba na ka benta ki wei pat ki bomla ban pelut hi ulo ong ba kasoka kadang ya keren ba kasoka India ban irap nakarel ni kiling soin ba kerpang sakway ka rai ka bangi sim na kaliang ka sorkar mentakas ngi kalong bayak itu pat ki kena puli lane ki nong song snong jong ke jela ke jongi ki basa keleng jong ka ri India Shabar jong ka North Eastern States kawai ka bangirai kalong bakitu ki bakwa banwan ki bala banwan lengba ka jing penbai hi jong ki ya ka kali ka transportation ngilalong ready ban pediang yaki nadu ka khatway terik sejrong kabamut nadu kanika singin kong baleng ile kum ta namar bangi kwa ban pelut shwa yakiniki badon hapo North Eastern States kumong pi lakno las new blay kiniki siajar laispa tam ngangek skem kilalut de lada kinwan kiniki weipat kiban Shabar jo North Eastern State ngakermen skem nadu ka singin kong sejrong ngilala ya kaban welcome leniban pediang yaki bat ka protokol kalong ka perking bah hadu kata-kata bat ka bangi rairu kalong ba yakine ki banwan na ba jo North Eastern States ngin hap ban ya lengba ngi hap ban pendep ya ka rapid test hapo ki entry point ya iway pa iway ngin hap ban le te yakane ka protokol haka briefing haka wipat kasngi kabangan brief ngin sa circulate ya pi ki media bro kena mapila ban penpoilem sya kitu ki perlok projor ki bamyo ya katu ke protocols lane ka prescribed norms kabangin sa ai ha la syai lane la sisngi kenang bakitu ki kena student lane ko mo pikino kino ki batre Shabar jong ka North Eastern States jongi kins ngau thu lupa shwa bakin wan pai sya la ka jong ka yeng kasem bat ka banga gerpat la bajong pi kolong bakitu ki badon Shabar ngau bah banda pentip lanu pinpoint nakanu ka entry point ka bapinwan ya kata ro bakin ngau bah ban pentip ha kitu ki number ki benglaai bat kumjuru ha un nodal officer jungi ubah pek kerpang na kemantapan pediang yakini ki kon samla bat ki pait ba jong ke jela ki basa Shabar jong ke North Eastern State te hakabe dei pat bat kitu ki bomla ki bomdon kalat ke lenti na kebenta banwan hi la ka jong ke transportation la ni banwan hi de ka kali la jong yakitu pat na kaliang jong sorkar hapok jelam jong chief minister jongi Konrad sama man kasngi uyakren bad home minister u Amit Shah man kasngi uyakren bad minister bape ikrelwi kumjuru minister bape ya ka aeroplane bad menta ka jingkren kalong kadang jur ban ngangej skem ba ka government of India ru namar ka jingkren jongi kalong bangi kerpat na kaliang jong ka railway ba na kaliang jong ka aeroplane ba ka sorkarin dia kan sya kerpang hakaban warna ya kitu ki student ni jongi lani kitu ki perlok ke jongi ki batrai kam sya Shabar jong North Eastern State ba kin poi suk poi sign sya ka jela ke jongi te ya kani ngampat laban ong namar ka jinge keren kadang ya dengan kermen skem makini kedia sengi ngin sapoi sya ka jing sya ka bangin sutu sya kedar balanu lane kanu teli ke flight lane kanu teli ke train ka bangi don kam banwara ya kini kun samla jongi nakeleng saudong jong kari India